samla ubanak Nong Bataw ubala tip kerteng kum usen sirti lingdo arpun riu senam kerta ula mensau jur na kadau ke jingsha pom da ka wat ryngdang bat arteli kali kibana Nong Bataw kila Shah pynjulor bat kanie kala jah Shnong Pynurkba menta ka janmit hi kitulong kubor kia thu bau teu samla uba Shah pan masau udei ubarang wana shlong bat dang wan tap form na ka benta ka kam BSF bat anda ula poi ha Shnong Pynurkba ula Shah pom da ka wat haki brio kiba 4 la bantip menta yar tali ki kali pat kibadan u registration number ML khatway lai pra lai san badai ka kali kamai bat ka way bat ka kali shiman badan u number ML not sao pra iwe real lai kila Shah pynjulor haki brio kiba 4 la bantip la bantip pakani ke jing yang mensau bat ke jing Shah pynjulor ki kali kala bandai lesi na kadau ke jing yang kanat bat ya kejaput hapreng ke Nong Bataw bat ke Shnong Pynurkba ki themai khubor ki thu shu bayau samla sincerity lingdo la penkit no mar sabataw PSC ban yo ya ke jing sumar bakerki na kalian kibor pulit tang shio jing tip halor kani ke jingja mar kila let Shnong Pynurkba bat sabataw pante la kam ya ke jing kanat hapreng kite ki arshnong kuman shuban ram ki nong shnong jong ke Nong Bataw hapo ke jing lam u wahi shnong uba dei hok sumer menta kasni kire mi padba bat kenthei bat shenrang bat tur shakajaka badan ke jing ka japot bat ke Shnong Pynurkba bat kila pensange shisnon ya jing temu ban ket mau ki brio kibana Shnong Pynurkba kiba la thap mau hapo atrok bat kam bakadai ke jaka kabadang hapo upur usam jong ke Nong Bataw hadien kat tu kat nepor lawan pois kibor pulen kiba na lat rambai outpost bat ubahe Shnong Pynurkba uba serdap lang ringklam lambat ki nong Shnong Pynurkba aka jing kadu lang jongki nong Shnong kibana baro arteli ki Shnong kala janmi ka huri hura bat kala dan ke jingya penpai nia markaliang jongki nong Shnong ni ka thmak tien ka bajur bha badai ke jingdan ki pulet lala pat bantela kam bat penjai ke jingya pitar ki nong Shnong kibana baro arteli ki Shnong